Ka Khasi Students Union jo ka Southwest Khasi Hills District negasngi karpar trik Risau arjar arpsan hapo kajingilam Presiden usamla forward man nongrem bat kumjuru hakjing donlang usamla plus Borlin Kharjarin Environment Secretary kelalej beni kendo ya oba Barnari Maulong IS Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District halor kajing suba bakala bandai kajing temu basalandet habai day bat ka Geo Scientific Investigation balale da ka Geological Survey of India hakatan maukrwat hadin kajing menjur na sorkar kami langba ka Ministry of Mines kaseng kala keno ba kadon kijing suba ba kani kala bandai ba kile ya ka comprehensive environmental impact assessment kabadai ka pre-mining activity ban shule formality haswa ban sedang ya ki mining tang ban comply ya ka national guidelines kaseng kala don ro kijing aratin namar ka Geological Survey of India kasajle ya ka field survey ban wat uranium hakiwe ki jaka kari India kum ha Maharashtra Chhattisgarh ha Sonbhadra District jo ka jila Uttar Pradesh ka kisu Southwest District kumba ga PPI apade ba jolong jiman apade ko isu ni am po jong kani ka dong ka thai jungi ke mata kasni nak lagi kasang dawan ya kendu ya u Deputy Commissioner jo Southwest District apade ba ka field survey ya kaban nakalang jom ka Geological Survey of India ka pasang banle kisnong po jong ka thai makrwat bar hakiwi kisnong di Marjan te kani ka jing wanle ya kani ka Geo Scientific Investigation nakalang jong ka Geological Survey of India kadai lamba ka jing manjur na po jong ka Ministry of Mines jong ka sokar kami bat kani ka jing wanle kani kalong ba kalawara sibun ki jingkali pada paba pada katang buat kantam yang likum kaseng kepada kaseng ke baju penyor kepada ibat kene ke kam dan kepada ibat kene ke isu uranium te kawara ru ke jispas ni ujungi nomor ba kumangi tepi ba yo lesi kani kade kata ka bagi ong kata ka comprehensive environmental impact assessment yo lesi ki haban le eta ka comprehensive environmental impact assessment marngitip hi ba kani kanja assessment ki sadle formality na haswa banle sedang ya kanu ka mining te kasadle ki sadle ru haji jaka ki ba nalor kata jaka badon ka mining site ki sadle ru saki jaka ki ba Marjan kumbang itip ni bagani jaka jungi kamta jingai na po domisiat mataba ti yo le se haswa bakinle ya kani ka bakinle ka mining ki don ki jismu banle banti uranium yo le se ki persang banle saya kani kandida assessment tang ban comply ya kita ke national guidelines ka bakum ke environment protection act 1986 na tay ki international guidelines yung ka International Atomic Energy Agency bat ka World Nuclear Association te kata kadai ka kawai ka ba ni perkap ni snow ba kala bandai ka pre-mining activity ya ka bana kalang jo star India lengba ka Geological Survey India kawan bandai hapo jo ka dong ka haju ka baar ka jing artin ka bangi dan kolong hoy kila kibru kila banong ba ka don ji adai yu ka Geological Survey of India bar ka kamti uranium kibru kila ban kli kunta lani kidla bandon ki bayalam bakla banong baka GSI kamdon jade bakam uranium re ngakwa bane thu ipi ngakwa bane thu ni kwa on pensai ba kadon ka possibility lani ba kani ka GSI kale kumba ka jule e ka field survey habadi budi uranium haki jala ki baper kum hapo Maharashtra hapo Chhattisgarh barha Sobandra district jongka Uttar Pradesh di kata kadai kamat kaba nakalang jungi ni kwa ban pensai ni kwa ban kenturu udisi nomor kaje keren udisi ni laong ba kadba nomor kumbalong menta kamdon kajing pomsai habade ba kani kajing temu jong kani ka GSI ti habadon kajing pomsai kolong bang laong badai ban pensange swa bat de pensange swa namar kat hadu bagi ba kinyo ya kajing pensai lane kinyo ya kajing sanya mar kumbang itip hi kumbaong mane ba kani kala banlong ba kadai comprehensive environmental impact assessment ya ka ba ka sarkar dia ka suka ale formality bar ka baaru kalong ba
ba kumang asutu I ba ka GSI nginom la ban ong ka GSI ka longkhuit kam do jede uranium namar ka GSI ka chadle ka field survey hakiwe gwe jala jong kari India te hakajin kudu UDC mane ngila wara drukli ki point drukli ki mat ki ba ngisngo ba de ban sange swaya kani ka field survey jong ka geological survey of India but lada ki kwa ban continue kidai lani kwa ban teng kalong ba kidai ban ai kidai ban comply habde begini mat ki bangi ni labo bat kamat ka ban kong kalong ba kumangi tipi ba kamdan ka jing tip ka ba shai kamdan ka jing batay ka ba shai habde bakani ka geoscientific investigation jo ka GSI kata ka dei kumbalong matay pa kimyo ka jing tip ki ba shai kimyo ya kata ka jing batay ka ba shai ya ka jing mut jo kani ka geoscientific investigation jongka geological survey of India kabaar pat kalong ba hakajing lab jungi lasuan mapo DC office lasuan po DC office lasu pa pasti DC office but DC office na su pa sapo sa kisnong di baper jongan ka time makruan are kam semladam pat kata ka public consultation lani kata kajing yakhir pa ba kajing yasai kajing keren mapo snong tao kata ka di kawai ka bangi olap kabalai pat kalong ba hagi perso jungi la snow ba kamdan kata ka jimba kasai habde ka jitmu jo kane ka survey pada GSI kala kumbalong ta kam semladan kata ka jimba kasai habde ka pat kani ka jimba batasai kawara subun ka jing sakdum kawara subun ka jing taris new but ka peniru ba kala bandon salendet but haka jing pensau jungi laong ba lada balai kani ka geoscientific kani ka geological survey of India kasuan le survey hagi jing syak ki ba masusong ki de bantet kile yu ke ki method ba kile nama kuma tip ta kalong ba ki ong hana ba kin le ta ka geological mapping kin le ka ta ka sample collection kin habade ba ki kin sim ya khando ka siap non ta ban test nata untang kata kile ru habade ka jiti clue kum ta piting lane kata ka terengceng kai bangi tip kulong balai habati clue ki mabile ta trenceng gelong ba ka trenceng le kila bandril du 10 meter kala bantam ya kataro bat kata kadai kai ka babu di kartatin habde jungi habde be yangi kum kasang bani so bangi ha ka jingi kendu jungi meneng la pensai la krensai bade ban sange sai ku kum kane namar ba klem dadon ka jingi ya selok le me klem dadon ka ka munjur na kaleng di ba jingi snong ba fer ba kani ka GSI kumod bande bat tang kata ni ba kani ka GSI kalawan ru klem ka jing manjur lene klem ka jing tip jongka KCDC pingin kani ka jing la GSI so ban ong rom dei ba ka kalong ka yu waju ya ka bor ka district council pat ka persang ru banelam bakla lene ban pedusuk bakla ya ji pa ba jo ka dong ka kan ba kawai te ka karwo ka basai ka ban klem ni ai kalong ba ya ka GSI kalong ba ka de bersange mador ka bakum kani mar kani ka kani bakadon ka IKI serendat hoy kila ban ong ba ka GSI kamdan dai dai kam uranium renga ong nyepi ni ong nyepi ba ka kum ka jinglap jong ka KSU ni sadlap ba kidan wat university ru di vale ka research hak kartan university but habakut pa kita ki data ki baki ki collect nang ba ka research kita university kapoy sa kayusil kapoy sa MD nak lagi dawa bade ban persange so support persange so mador de bane sai de bane benta bad ni so man ong bala kadai kajing temu kabalong ba banti mapu kandau yurna mulai nakaleng jingi no kamera keren ngai keren sai ba nginom sa ba kum kani ka fil so be ba kin ya chakmat hapo jo kadong ka thai makruat jingi kandu jingi DC mane tinakleng DC ula pansai ula ong bana kleng ju unsa haban lum lane kale lum kata ka joint stakeholders meeting ha ka bana kleng sing balang fer na kleng snong kina don lang bana kleng jum ta ki bru ju ki SI ru ki haban don lang bana so ban ong tak ka wai ru balong ba lada kami ki arten ke batang kandiat ru balong ba na kleng jungi kum kasen lembe ki ba balong ba ngi haban persai banya sakmat ha bede ba kani ka scientific investigation jongka geological survey of India